Kompetisi TV. Kemukiam College Shillong kekuat admission haki degree bat diploma course penong chef hotelier bat kiwai pandep khap menia fila pan call haki niki number Ka Pakistan kala that rong ildi khamat ka perthai brokaway da ka bata ya ka poster ha keleng kinong ba bat ha ka poster labu ya ka dor jong ki he sipai jong ka shakamon bat shakadiang pat kibo da ka dor jong ki noilam ka seng le no lashka e taiba kani ka jingta poster ka Pakistan ha keleng kinong ba he kum ha Karachi ha Lahore bat shawepan kalong kum ka jing rakhi jong ka da ka bakam bakala job ha ka jing khon persya ke India ka India kala keno baka Pakistan ka don kti ban yarap yakile ano dak ba baiting ka ban aji kayaki ban hertma ha India dak ba kado ya ka jingja badang suggestion ha pahal gamru hendrai ka Pakistan kala kentaj ya kata ka jing keno ke India hendrai ha pedeng kata ka jing kentaj kala that rong pat iladi ya ka baka perthai kam dan kam sabut syu bat kata ka jing that rong kalong bah kapor batep yo nong elam ka lashkar e taiba u hafiz ki he sipai bat ki he pulit jang ka Pakistan ru idon lang bat ki lech ngolem hiru da ka batap da ka lama Pakistan ha ka sunduk yap jong u mentapat kalata sadakini ki poster kani ka jingle ka Pakistan klanang aiman CM shu iki MP ke India ki balet chakeleng ka perthai pania thu ya ki kam pentrem ka Pakistan da ka ba ajing kerja ni ki le no ha ka ba ki MP ke India ki badan menta ha satlak ka perthai ki lara lang ru bat ka dur ban pen i ya ka jinga dai ka Pakistan bat ki le no